ka dorbar shnong lum dai kla boy rembong kala lum da ka dorbar shnong na ka benta ban ai jing penshai sha ki pai ba halor ka jing thmu ban wan ra ya ka solid waste management ha ka te shnong na mar kum balong ba hadu menta ka shnong ka ha ban the ya ki jabo ki bami na yo bat na ka shnong ha madan kur kalang na ka daw ba ompat don ya ka jaka the nyot ban le kat kum ka juk start menta ya kane ka jing yalang la penlong menta ka sngi ka arpo tarik nai lur arjar arpo lai ki pai ba nong shong shnong ka lum dai club hoi rembong kilamat ya ka jing e halor ka jing bom don ya ka jaka the nyon kham tam ba ka te ka shnong ka don ya ka yo boi rembong ka ba dei ka we na ka yo ka bala he bha ha ka than ri bhoi mi ngi ka dorbar shnong lum dai kla ni khot ya wer ya ki khun samla ya ka shnong ya ki rongba ki longkmi kalong na benta ban ai ya ka awareness program kumba suthu hi na kalyang jong ki nong song snong ki babun hi ki perkhat be ya ka tai ka solid waste management ka ba plan ka bala pelong na ka bala yo long ba ka scheme jong ka KHDC ba ki babun hi perkhat ba ka de ka dumping place lane ka jaka bane bread de chule bu be yo tu nyut re kam de ku ta ka de ka jaka ka ba nilai perkhat ba ninom le su kum kitu ki por ki ba mchua ban chule bread tu nyut re ngi kwa ba kan longkat kum ka scientific method da ka ba ngila ban recycle biang ya ki ban nin ha tu ka jaka kan don ki ying kum ba lightly ka we ka ying na ka benta ban sakrike yaw baput bat bomput bat yaw baput ngin snasbo bat yaw bomput ngin bu ka we ka kamera ondal adap ka kali ngin ledi no ya ki kane kan long kum kalan yo kam yo jam yong kinong song snong pok snong ke jongi ha ka pon ke ba pan ni sungsi ba na kaliang jong ka dorbar snong lum shopping ha ka jingkhot jong ka KHDC ka pratarik ka jingkhot i ka long na benta urong ba jong urang ba snong jong ka lum dai kla ba jong ka lum shopping hendrai ka sungsi ba ka tu basngi ka don ka jing mi ba ka don ru ka jing penshai baklah lembah rumba snong bat lembah ka lak thai kubor ba katu jaka kadai ka jaka jong ka lum shopping kam dei ka jaka jong lum shopping kadai ka jaka jong lum dai kla ka ba kat kum put usam nadu kipor ki ba larim laja kam nadu ka por ki temen snong ki barim ki rumba snong ki barim ki bala pentri kam kat kum ki jingdon kam jong ka snong ya kata ngan percaya lengba kene kalak thai khubor ba katu ke jaka ke bangi pendon kam ke dehi ka jaka jong lum dai kla bat na kaliang jong ka dorbar snong lum dai kla ngi da up bat da trang namar ngi dei si snong si ngi dei ke ju ke snong ngi dei ka hapo berembong kala don ku wei ka rai lengba ke central executive dorbar ba ngin ya syakmat ka ban pentrikam ya kani ka skim ka lum dak kla kadang wat ki skim na ka benta ka jingdon kam ka bahakman andre ya ka jing pendon kam pat ini ya pendon kam lang andre na ka dorbar snong lum shopping kim priang de halor kata bangila thit no da ka jaka jong lojong ka bangat apo put usam ka jongi de kala don ru ka jing ya kendu ka jonga bat urang ba snong jong lum shopping nilai ya keren nga kren hang ne da ka ba shai bam dei bangin ya thok ya jiler gin ya kren ya ka ka ba ka bomla banlong kata ka long bangalai kren ngile syong di sya po dukan hadin bala isong di sya na po dukan la isong na kali jongang ya lek po ya kendu yo video si ana di blog hapo kamera habala isong na kali ang urang ba sinong lum shopping kli ngasngo ba pin ya le ya ban snai kata ka solid waste management ng tayo po jaka yung hot kadai gijing shisha katu ko por ngidang thit ba ngidang dep tang kaprat ngimpat yo ikatu ga scheme na KHDC ke ndrai
ni susi ba ni up ya ka ka ba ka dorbar snong lumsok pingkan khot ingi namar ngala dep ong ba la dadon ka jing ngowit nakaliang ka jong pik niat so to ong ya ka dorbar snong lum dai kla nginwan pat pensai halor ka ni ka projek ka ba lum dai kla kamut ban trikam ke nrei kum kita ki jingkhot ngimyo nrei ngiyo man da ka office copy ka ba kila ya shakman kani ka office copy ngala ban penyu i phiang ni ba kila ai sha ka state Meghalaya pollution board copy to rongba snong lumda kla te hakbala haba kala poi kum kani ka jingtho nakaliang ka snong lumda kla ngi ang ha kala ngo ken ngi kwa ban ya kren su thu jingmut da ka jing i kum si snong si thawon re ka poi kum kani ka jingtho te so ko wai pan ka don ka jing ka ba ka ordar ka bangiyo na kasim na usim jong ka himamelim bangin le ya kendu yo usim tekila ya na jirong shakli shatrai te nimla banle shu ai te ni abeng menta ya ka ka ba na kaliang ka state pollution board kan ai ya ka rai kata ka dei na kaliang ka jongi ka sinong lum kla sinong lum dai kla bormbong kalong da sisa kapor kabala slam ngila perkat kumno banyo ka jaka ban recycle ban snasbo na kini kinyut kinyer ki balami na kini kayo kade ka yo ka jongi kade ka commercial center ha ka ba kini kisnong baro ke badon hangne po eastern ribhai ka bakentup sadu sebodar ru ki wan yo hangne kalong ka yo ka bahe ka balalong man kasngi bat kanyut kinyer ka bami nang ne kamduna na ka pick up ha ka simin tena kaliang jong sinong ngila perkat ban taulat ya ke banbu ru wat ya kinong sar ya kini ka kayo andre ka jaka ban bret pade namad bang imyo ka jaka babyang ngila de ban subret temporary ya ka harut jong kamadan ko kalang ka jaka ya le kai football bat ha ka ju ko por mentang ngidang don ru ya ka ban yate bat ka MCA ban pentrai kam ya ka bandon ru ka cricket stadium te kalong da sisa ka jing ka ba kraw ha ka ba jing sma utung na kata ka jaka kala kata ya unong syong snong hi bar ko we de halor kata knong rem ba dor ba snong lum dai kla kala ya perkhat kumno banwat ka jaka ya ka banlong ka ba syarut jong ke snong te hadin jong kata larai ka dor bar IT ha ka executive committee ban thit ya jaka tengi layo ka jaka ban ngila thit ya kata ka jaka ha ka bangi dang don ha lanti ya ka ban le ya ka katkum kani ka juk ka bamentang scientific method ya ka ba kanom long shu kum ka jing ong ki babun balangka de ka marten andre ka jaka ban penkela ya kitu ki nyut kinyer ki bami na ki ying ki sembat na kayo ban penyakhlat ya ke balong sbo ban shuna sbo bat ya ki plastik ki badon ki ar benta la benta ngin pelang lang ya ki bat ngin di ya ki sayo bat ya ketai ke balak ban shuna sbo ru ka sbo bami nang ta ki khot ya ka organic manure ngila bandi sayo kata gede ke baka sinong kadon haklenti menta ya ka ban perkhat sitom nang ne sakmat hadu lando ngila ban pelong kam ya kene ban ngidon ke jing kermen da ke jing ya tre lang jong pai ba nang sing slong rengkat ke executive committee ngindala ban pen urlong rengkat ke jarap jong ka pollution control board ka bana po district council ban state pollution control board tangkini giktin ke bang ngidon ban pau kublesi board